Mentara sengi ke Voice of the People's Party kalai kendu ia ulat ke jelau CH J Shankar halok bahaban Shillong ban IT yak derkhas lemba jeng Xiao Amit Shah Menteri Ketenat Kampoyeng dari India halok jinya dai bat ke Foreign Contribution Regulation Act aja punri ki santri kimat ba ka VVP kelabu yak jing dawa halok FCRA kilong ban bisyar biang bat yada halok jing temu ban korup kasoka yak jing don jing MP seng kiba syaweng yak registration card kum ke FCRA ban petikna yak jing berhenti kat kum ke hok ka jing long syai bat kerukom badai ban le kentup ban ai yak lat ban jubab bat ban kerpat syua ban sim yak nang senja ka VVP ka dawaro badai ban ya slok benia bat ki kan honseng iba penia yak institute kamtam ki badai na north east bat na mekalaya syua ban sim yak rai ban pentrekam kaban wanra yak jing kta Kadawaro ban ai yak jing yada ki seng ki badai hok ki jaka puri bat ki kenhun ki batrei yak ki mlang salang bat kabit ka biang galong breu man breu bat om dai ban pentut ni khanglat yaki susu kadawaro badai ban petikna ba ka jing pentrei kam ya ka an ka ba penkela kan om kta yak institution ki badon slem bat ai yak jing syakri nak bata ban tei kari bat ki mang salang hamikraya ba not is haka juk por presiden ke WP uba adan mila besai ma ong baka sokra India kedai ban buteng shua ya kan an bat kedai ban ya slok shua bat ki kenhun niam ki kenhun seng hal kani ke FCRA katkum ke ong ba adan ke jing kendu ba ulat kelong boso tenat bat ula kula ro ban penpoi ya kan ke khas ya wa mitcha Mentara kasi ban budin bat ban iPad ya ka follow up letter ke jungi syau home through of the governor kamut limba jung ulat te kata kadi ga jing one year kedua ke jungi hai ke bide bat kani ke meeting mentara kasi kita ke jing pensau jung pi syau ke jing pensau hi ke jungi kalong ba kumbangil atho syau prime minister ba ka sarkar India lada kan buteng syoi kini bat bakandon ke jingi slok moh bat ki bobon ki badan ke benta ki nongelam balang bat ki stakeholders bobon namar ke jungan ra ya kini ke hoi ni soto ke FCRA kalong kumno ban regulate ya ke jing penon kam ya ke pisa ke buan nabar jongkari hagbide ki riushimet ni ki seng bat bagata ke jing penon kam hi ka don hiru ka ain ka ba namla pat ban penon kam ban pediang buat ka acceptance ya kata ka pisah ka bon bar kin namla lada ka long nak ta ka jing penon kam ki belum persya ya ka ri India brokoi ya kata ngi soto tebat kani ka jingwan ra menta ya kani ka bill ka mentaru kalong kum ka ban introduce ya kata ka framework mo ka framework aga ba kumnu ban penia ka supervision ban page ban pentlun ya kata ka pisa bat du ban penun kam ya kata ka jing yarap ka wan nabar bat ya kata kadon ka provision ha ka bill bakin wan ra ya kata ka designated authority kabakani ka designated authority kan shimpi ya kitu ki assets lani ka jing penun kam ya kata ka jing yarap ka wan nabar nakam ta kitu ki organization lani ka individual ki balasha penduk no ya kata ka certificate jongka FCRA ti nak tarang yon ban perso ba lese lada ka kay kam shai bat lada myo ka jekren don kam ban wengi ka ni ka jing artin ka ban khana ba ka numara ka jing ta namar ba kawi ru ka provision lani kawi ka jing ka ba kani ka bill ka kren kalong pa kam don kata ka appeal mechanism ka bumut lada pisha cancel ya ka renewal ka jongki lani pisha cancel ka certificate kam don gunu ka mechanism ban appeal te hangni ka don ka jingma mo le si ka sarkar lani kata ka designate authority le sarkar ka cancel la ka cancel li kita kibriu kimyo la watang ban appeal kini kini kijing puso ki bangi watang puso dina kaliang jo lat wong bangan pha e gani ka shithi show home minister namar bola i bangi la de ban pha teng ya ka we ka shithi show prime minister umbatik na hi bakan poi kalong ke jing kudu ka ba sotrat ka ba nagaliang ulat wa ka assurance ban poi ya kani ka jing ka reminder ka jingi saka government of India ling ba home minister ini kisni matrai kata kam don kam bakin wan ni kendo kadai ka kam ram jingi ni snotho ya kani ka jingi ka ban kata ni snotho ka jela meghalaya ka gai ni snotho ki dan bon ki
seng ki organization ki kinhon yam ki fair ma ki batre ki kam shakri pat ba kadi ka kamram ga jungi bangin ra ye gani but ya gani ga jing thoro mo ngi fi kam dei bangi wan tang mata kadi kadi reminder kadi follow up action ka bangi wan na